khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Lehse kan dei ka jingjia kaba nyngkong bad ka bym pat ju jia mynno mynno ruh ban don kiba khlad ha ka jaka bret ñiut kaba heh tam hapoh ka nongbah, kata ka Marten. Hooid, khlem da klet halor kaei kaba la jia ïa uwei u samla rangbah, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Marshal Marwein, uba la shah ban ha ka ñiut kaba rben bad ba jrong, hadien ba u la leit ban tam tin jot bad ki prek sha kawei na ki jaka theh ñiut kaba don ha Marten. Kum ban shu pynkynmaw, u Bah Marshal u la shah ban ha ka ñiut kaba rben ha ka 3 tarik u Rymphang 2024, bad la lap ïa ka met jong u ha ka 6 tarik u Rymphang. Une u samla rangbah u la ïeh noh shadien ïa i lok bad ïa arngut ki khun kiba dang rit. Hynrei hapdeng ka jingkut lad bad u lyoh uba kah dum ïa ka ïing ka sem jong Bah Marshal, ka tnat municipal da ka mynsiem sngewsynei bad pyrkhat jngai na ka bynta ka ïing ka sem jong Bah Marshal, uba ju trei kum nongbud jong ka kali kit ñiut, ka la tyrwa ïa i kurim jong u da ka kam na ka bynta ba in lah ban bsa bad pyndap ïa ka ïing ka sem, hadien ba u nongpyndap pynbiang ïa ka ïing um don shuh hangne ha sla pyrthei. U Nongsaiñ Hima haba pyrshang ban bud dien ïa ka khubor halor kaei kaba la jia ïa u Bah Marshal, bad haba ïoh ban ïakren bad i lok jong u Bah Marshal, i Kong Darisha Lyngdoh Mawphlang, bad i kiaw jong u, kiba don kumne ban pynsngew sha phi ki paidbah. Ka kyrteng jong nga i dei Darisha Lyngdoh Mawphlang. Te i lok jong nga i kyrteng i Marshal Marwein. Te i lok jong nga i dei shnong na Mawkyrwat, Mawthadrah shatei. Te la don la ki khun, arngut ki khun. Te iwei ba heh la ïoh 3 snem, ba rit sa ïoh 2 snem. Namar ka jingïarap te la wan ai, la wan ai ka pisa 20. Ka municipal. Municipal. Ka synduk ruh ki thied hi. Ka nadong hadong ki la pynjeng hi ruh, ka synduk shuh. La leh bha. Te mynta ruh ka kam ki la mut ai hi te wan submit ki kot ki sla hi. Te tip ïa kata lano. Ki pynleh kham kloi ïa kata ka kam. Ki don da ba. Jani. Nga wi thu ri ta i ba i sa shana bun tip. Te ta ri wan aja rap ta harsin. I ba pati. Ka kaling ba pati. Nga wi thu thaw shuh, nga thu khmat dei kito nga ba heh. Nangta ba i ba brai ruh ki la ong. Ba ngi ruh ki la ong. Sa ki seng samla na Mawlai. Seng samla Pullen tu. Asa kala seng samla Mawïong. Seng samla Mawïong. Ki la ong. Dua mana ani la leh. Don lai ngut te kiwei ki kam, iwei tam sha tai sha. Hangta mon te kham sha da sha tai te iwei tam dang. Tam tu lok ngai don hangtu. Nyngkong te ki don lang hi tai iwei ta ju. Te i la ïathuh i ong ïa non ïa leh ki ba kane ka ñiut i tang tua te. Te tai lok ngai i ong hooid to ngin ïa leit noh mo sha te ngin ïa ran noh nangne. Tip, tip lei ta ïathuh kumta ïa ong da la kylli mynne ïa ong la ïa pher jing 2 kynta ïa ong. Nangta jaka. Ïa. Khar mar, khar pynjat, khar i kumta namar kham im na khar prep. Khar ba khar ma ngi na ki jok um e long ki sting khar da. Te to ruh pli ong ma kham im kham ïoh mynsiem dei ba ïeng ba saw. Dei khar prep ngi ruh ngi la ïa khan ngi ong nai leng mo namar ka don saw khlit ding e nga la ing ding mynsiem shuh. A khlit ki kjat tang rung te de rung ding. Nang la ong ki te ring pat mlien dang mlien dang tau snem dang trai nang tau ba ing ngi. Demonstration mo. Demonstration te ba pli na ba ing. Nga im tip ka rukom man tuan ma ngi la mlien de. Ithuh ba u ai saiñ da. La shuwa ban tua la hap khyndew na la hap i ñiut phai phai tua ngi la hap. Te de wi dang sdang na te. Mynsngi ruh tua da khiew te la ñiut palat ka JCB te la bun. U duwai ruh tuid ong ba long. Ju mat thala na. Ban ïa mynsaw ban ïa ur. Teng teng wan mynmiet, wan mynmiet ruh tu kynroh ruh ka thei bit kum thong. Mynta da la ar snem phi kam tu ar tu kynroh ruh. Ym dei la da jong ka ding. Por slap tu te u tuid ka ñion ñion. Ka wan ka um kumta, ka ñiet ka um. Long sboh. Long sboh, long um, long jia, long sboh. Ka syntuid beit. Tang mynmiet em te hi. La bun ki briew ba ud shitu te ba kim lei lei te. Kim lei lei ba ki la kap mynta tu. Ïa i pat de la thaw la sep u briew la shim kum katu ka rukom te ma. Ïathuh ki briew ki ong la bun sien ba ud ki lei. Kap ka ñion naduh khlieh i tang pro ang dang ma im. Mynta lei shitu shipor ym shah shuh. Kham te eh. Ym shah shuh, shuwa ban rung rung i hap saiñ, shuwa ban rung i hap saiñ. Te ki la ai tyngeh kaba eh han te. Ngin khar tiar shapoh sha riat ym shah shuh. Ngi hap trei beit tang tu ha ñiut ka. Dei katba ïoh da ïoh tang 2 kilo 3 kilo sngi da ïoh hun. Nangta ba theh ruh kali hi. Ban khar tam shitu shitu pynlor kim shah. I leit ka lei mei spon step, leit bud, sien ka dep ban khar tiar. Mynta la jin la ar taïew la taïew mynta i la shu leit. Amat ma im song la shu amat shu. I leit khar pret mynstep mynta 4 baje. Te dap kumtu 6 shitu 6 baje i leit kali. Leit kali da wan na kali dang thei beit. Ka lei shong da. Ju shong da. Ni dang shong thait da. Thiah el jong no, jong thiah shor ta. Da sa, sa. Thiah la ïa mo mynta si. Mynsngi balei si balang nga dang ong kata. Im treh ïa ngi nga dang jynjar ngam sngewdap sa. Mane la ïa mo la bylla lang nga ruh. Ïa ngi nga phah bylla shitom phi nga sien ei ïa. Bylla katba lah ïa phi mo da phi ïoh spah spah ruh mo. Ba i dut ba i khun ha ïing ïa. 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 Mynshisat jan ruh kham ïoh kynduh tang kren ruh. Naduh mynstep dieng hi mynmiet. Mynta da wan ha ïing la ïoh thiah, la shu ai jai la ïoh thiah. La khie mynstep ruh dang step. La khie la dih sha la leit kham kren. Da wan ha Marten ruh man ka por shet kren ha ka sngi man kren re nga. Man kren shu jah ka jah ka lep kumtu hi nga lyngngoh kein nga ruh la sngew artatien hi ba im phone im ei te mo ïa nga nga ruh mut phone ruh ngam ïoh phone te. Ta kein nga shu i kumtu 11 baje. Te nga i ba ka tuwa ka khyndew. Men. Ka wan ïa sha office ki dang pynbeit sha office la kein. La phah wan ïa nga naduh mynno hi tang ba naduh tu sngi ba la miet hi. Te ngam pat biang te ki kot ki sla ruh. Namar hap leh sha ki birth certificate ei. Te mynnin pat la biang lut, ïa la mynnin. Da ïoh da la dep te ki la phone hi, wan sha office. Nga sngew ei tu por ba ki briew ki la ïarap ïa nga tu por. Ki briew ba ïa bylla lang lang ïa. Te shitom la bynta jong nga. Ei sien ei lang ïa nga ban wad ïa lok jong nga. Haduh ban da lap ïa ka met ma ïa wai. Mynta ki shitom ïa ka kpu ka doh ïa ki. Mynta ki municipal ruh kumjuh. Lut ka bynta jong ngi ma. An ka jinglut jong municipal ruh la mynkai ka bun hi. Te ka ñiang ïa da lap. Nga sngew ïa ki ïarap ïa nga te ki por ruh. Bai senduk ïa ruh ngam don te ki por. Te la wan ïarap ma ki bai senduk, bai thied bam thied ei ïarap ïa nga. Mynta ki seng, ki seng longkmie, ki seng samla, ki seng rangbah, seng kur, ki MLA baroh khoit. Ai khublei shibun ïa baroh. Te nga kwah ruh ban ai khublei ïa i Bah GR, i ba la ïarap ïa nga tu sngi, ban ai jingduwai ïa nga tu ka sngi. Te i Bah GR ngam ïoh kynduh ma nga phone ruh ïa ong ba ym lah por, bun kam. Te nga mut phone biang ruh ngam ïoh shuh number phone. Te Bah khublei shibun ïa pynduwai ïa nga tu ka por. Khublei shibun Bah.